Hakikateng wabakun simakoj amen. Kutra Jesu tu pensle ingi dan simakoj jangmi. Kikam jangki apostol. Kalau nong ka ba arpom. Andala jam kata ka jingki akiwen u Paulus ula khotlang ikirunget badakiktin kan pham la ikuble ki. Ti ulami ino banlek cha Macedonia. Ulayat lingba kitu kitan ba ula pensong shit ikibriu dakiktin kan tu. Nang ta ula poi ha Greece. Ba ula sa hangta lai benai ula pen krek banlek cha Syria dah kalieng henrei ula bena ba kiju kilai selabut persya eu. Kumta ula rai banlek biang lingba ka Macedonia. Usopater ukun jong upirus na beria ula lek lingkat bat u. Kumju u Aristarchus bat u Secundus kibana Thessalonica. Gaius ubana Derbe Timotheus Tychicus bat u Trophimus kibana kajela Asia. Kini kita lek cekmat bakila ap yang ngi Hatros. Ngila kiuliang na Filipi hadin ke jingkawai upu kelam tiat. Bat san singi hadin ngilai kendu eki Hatros. Bat ngila sa hangta shitayo. Haka singi ningkong jong kata yo ngilai kendu lang nak benta ke jingkidia upu. Paulus ulah keren hakipai ba ulah keren sakeren hadu isteng senya namar ba udai ban lek no kum la syai. Ladon bun kisakri haka kamra ba syaneng haka ba kilaya lang. Wei usamla ba keteng Eutychus ulah syong haka khalki bat katba Paulus udang keren Eutychus ulah syok samtia jur hadu ba ulah yo tia jak ba ulah hap na kamala kabalai hadu kendau. Kilara ya ubalayap. Paulus ulah lek hiar ulah dan pelup halor jong ba ulah kudup ya buat kuslai ulah ong udang im. Nang ta ulah lek biang syaneng ulah kedia pu ba ulah bam. Anda ulah keren biang bat ki Islam jelang hadu bandami singi Paulus ulah lek no. Kila yalam syiyeng ya uta usamla ubadang im bat kila dap da kejing kemen ka jing tengen ka bakrau. Ngila nang lek syekmat da kalieng sya asos ban kentiu ya Paulus hakalieng na kata ka jaka. Ulah ya thu yang ngi ban lek kumni na marba ulah mut ban lek syata na ringkau. Anda ngila kendu ya uha asos ngila kentiu ya uha kalieng bat ngila lek sya mitelin. Ngila lek da kalieng hang tenang ta bat ngila poi hajan kios kum lasyai. Haka wei pat kasingi ngila poi hasamos. Bat haka singi ke babut ngila poi ha Miletus. Paulus ulah rai ban ya lat ya ka Ephesus kanang ban omlut por haka jela Asia. Ulah kerki ban poi ha Jerusalem la dala haka singi Pentecost. Paulus ulah paktien sya Ephesus na Miletus. Udah kerpat ikitemen kisan kabalang ban wani kendu ya Anda kila poi ulah ong haki. Pitip kumno ngala penlek ya kapor baro men ba ngala don bat pi. Hanadu kasingi bangala poi ningkong ha Asia. Da kajing sengaurit nadu kodonut badaki umat ngala train yala ka kum usyakri utrai. Lengba ki por ki ba ki bangala kendu nakadau ki ju bat ki balaya sela persya. Pitip bangam syempep banyatu hapi kat bala ban penmentoi bat ban hikai pai ba ya pi bat ya ki yeng jong pi. Ya ki ju bat ki gentil kumju ngala kentu bat ki dei ban kala ka bamut sya oblei bat ban ngej ha utrai Jesu. Menta dah ke baka ungu ya mensia berkuat ngan lek Jerusalem. Klem datip ayu kan jaya ngahang ta. Kani ngatip bahaman la ka senong mensia ulama ham yang ngah. Ba ka bendi ba ke jing sitom ki ap yang ngah. Henrei ngam nyau kor ya la ka jing im. Tang ba ngan la ban pendep ya ka jing mare thong. Ya ka kam ka ba utra Jesu ulai hanga ban le. Kata ban penbenai ka kubur babha jong ka jing ai ublei. Ngalayat keleng hapdeng jungpi dah kebaya lap ya kahima ublei. Ti mentau ngatip ba omdan manu napi uban yu ibiang yang ah. Kumta ngaya tu syai hapi hakani kasingi. Balada unu napi ujot ngam kit kli. Nabang ngam syempep ban penbra hapi ya kijing temu baro kawai jong ublei. Tu sumar bhai ladi balik kekunhun nang brot baro keba mensim bakuat ulapan kamti hakajing sumar jungpi. Ti tulong kinong sarai jung kabalang ublei. Ya kabala ulah kamti kumla kajong da kajingyap ukun jung uhi. Ngatip ba anda ngalek no kisuri runar kin sawan hapdeng jung pi. Bat kin ampelat ya kekenhun. Kapor kan poi haba andan kibriu hapdeng jung pi. Hi kiban sakren lam ler ban yalam baklai kirungai bat pi. Bat ki.
tu husiar bahaken batu kan mau balai senam kenti daki umat bat singi bat miet ngalahi kai ya iwei pa iwei na phi bat mentang abu hapi ya kajing sumar ya phi ha kajing sumar sukher ublei bat ha ka kubor jong kajing ai jong u ula bante ya phi bat ban ai benta hapi hapdeng ki bala kentang jong u baro ya karupa ne ka siar ne ka jingphong jong nu ngam jukwa phi hi pitep badak ini kiti jonga ngalaya trei bangala penbiang ya ka ai bakilok jonga mangangi dan kam ngalapan i hapi haki ai baro ba da ka batrei sitom hakani karukom ngidei ban yarap ya ki batlot ban ken mau kitien bala kren da utrai jisu hi kambha ban ai ban ya ka bapdiang onda Paulus ula kren ula dep kren ula dem kho si ulang bat ki baro ba ula duai baro kilaya ayam haba kilaya piam ba kilaya do ya khlat kilas ngosi khamtam na ba ula ong bakin om yu isu ya u bat kumta kilalai on ya u sha kaling các tiên jong trai nghi sngongo ya ublei mentau Paulus umut ban lek hai sha Jerusalem ulayat na buon ba kilenti buon ba kisnong bat menta ukwa ban lek sha Jerusalem bat kham kerpang ya ban poi shwa ka Pentecost ni i haki hakatu ni kimat ki bakong san hakani kalendong ka ba u Paulus ule ba u Lukas ukwa ban pa hangi ni i kensan kidan ki jingkela na ka jing ong kilalek sha ngilalek ngila kiulieng ngila ap ya Paulus kani ka penpau ba u Lukas uladon dengkat lang ba Paulus ubatho ekani ka kam jaki apostol omdei ba sio sngo nang no nanu hendrei udei bala saki ya ka rukom ya lap jong u Paulus hadin kani ngi yo i susu dukat bah nyau ki ong bah hadin kilai kendu lang ha kasngi baningkong jong kata yo na ka benta ka jing kdia akpu kasngi ka baningkong jong kata yo ka bomot kasngi ha ka ba utra jisu lam ipat ka bomot kasngi sandil ani kasngi ublei ka bamangi khot menta ki para bangai kilai kendu lang ringkat ba Paulus na ka benta ka jing kdia akpu kani kala long ka rukom le jong ki senran na do ki por jong ki apostol nadu ke Paul jong Paulus bar ke pateng kalahiar ba kilai kenduk lang barabor ban penlek por ha ka jing kedia kepu ka baning kong ntada ka jing slok ka jing hikai jong ki apostol bar ka jing duai lang bar kham kan pang ka jing jer ka pang ka sngi baning kong jong kata yo ka sngi ha ka ba ujisu la job ya ka jing yap ka sngi ha ka ba ha ujisu ngi ngilong ki jing thau ke batmai ka sngi ha ka ba ha ujisu ngi ngilong ki Israel ki batmai ki pat balajit jong ublei kani kasngi kebaningkong jong katayo kalong kadak kasin jong ka jingjob jong ublei kasngi jong utrai jong i Jesu Christ kasngi jong jingpan manhok yang i iwei pe iwei lingba ka jimi pat jong u na ka jingyap kani kalong kasngi ka bakong san bat kabalang nadu kispa senem kebaningkong kalayai pendan burom ha kani kasngi laring ipet kum ka jing tho jong Justin Martyru ong kum ju hi ha ka sngi ka bala khot ka sngi jong ka sngi ka mod the day of the sun ki Kristan ki kenduk lang ki sngap ka jing kran ki apostol nang tada ki don ka jing kdia aku phila ban pe ki jing tho jong u wei ne ki pa balang Justin Martyru u ba tho ai kita ki kentien u Paulus haba u yakran ba ki Kristan hapo Ephesus ka wei ka ba ma u ban khia kadai kane ba maki kin sumar sukher ya ka kenhun jong ublei ba kabalang kamdei ka kenhun jong ki hendrei kabalang kadai ka ba ublei ulakam kenti da ka snam jong khun la jong ublei ulakam kenti takadau de ban sumar sukher da ka bor jong men sim ba khoi ban yalam lenti ban pet kin sawan ki suri ban sedang ban penjat kiwan ki suri ban sedang ban hikai bakla kiwan kin sawan ki suri tang ba kum kinong yalam ngi haban kun percaya kata ni haban pikir ba kan ni kabalang ka bamangi ngidon ni haban sumar sukhere ka om na kebenta yalade om mangin yo nong buat yalade handai bangin yo bangin penri ngin ri yakini ki para banget jengi ngin husiar yaki ngin hikai yaki ngin betilenti ki namar bakidei ki balajit jong ublei ukpa ubala kamtra yaki dakasnam jong utra jengi Jesu Christ kata ka ba Paulus uang ba kawai ka jingkiran jong Paulus ka ba syok man siam ha ba uang ngam tip ka ban sajia nga tang ba ngatip tang kawai ba haman la ka snong ba mga ngalej
umun sim bakhu ula baitu lupa yang ula pensya ula pentip yang ba manga kadon kajing ma barabor ka patok kajing syak sempat kajing ma yang ka ap haman laki sinong kani ka umun sim bakhu ubatai nga tangba uklam ailat yang bangan klem no hangno takadaw ngait scam ba umun sim bakhu impelai yang kani kajing kermen jung Paulus kajing small scam wa wat hapdeng kajing jung kita kajing tip ya kajing syak stom ko ba umun sim bakhu pensyak hai hu namar ba kadai ka mon jung umun sim bakhu pada kadai ka mon jung blai pada mau layat klem kajing septing kani ka pen Paulus ya kajing long ko ba Jisu hi ulong ya di lech se kajing yap omde da kajing bam tip andre ula tip tikna ka ai ka ban sajai wala katar lech kmat namar balai ban le e ka mon jong ukpa Paulus uban kia wang mangade ban pendap ya kajing mare thong ngi wei pe wei ngi don kam ban pendap ya kajing mare thong kata kajing mare thong jungi ka long bangin yai ne ba Jisu bangin la ban IT la ka jong kajing em hu ngi don kam ban IT hu kat ba mangi rang ya lenti hakani ka jing em tungin bu ya kani ka thong jungi shakmat ban pej barobor omni ke jing handrei ban pej khamtam ya ke jing kular ka ba Jisu kular hangi bangin pej ya ka jing ka ba ap yangi lene bangin sai kendu handrei ngin pej ya ka bor jong mensim ba ula ban pelat yangi ula ban ya lam lenti yangi na preng kita ke baro balarangi hab ban le chang jing sha stomru ngin le da ka jing slur ka ba wan na Jisu Ani ro ya Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ka mela ai ngi ha khun chungi Jesus Christ men chungi ba kading zo kaching ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar ya kijing tha baro a kijing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bor jong kijing snio ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai bi kijing ai jong jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kijing kermen ya kijing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kijing ai kan pen sapriang ya kijing kemen ba kijing suk jong nong pen em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi balakar ku junam kandung kapuram bar kajingero si junam amen kudono utam Jisu tesin ai kemariang rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi